Kajingja satu pisa no office strike kam ka Khasi Hills Autonomous District Council kabla pau perthai ha kalai tarik urempang arja arpun rio la yo jing tip ba kani kajingja kare kabla ja ha ka step ka artarik urempang arja arpun rio but ya kani la pentip do ba Winston Tony Lingdo Chief Executive Member ka KHEDC ha ba kren chikilat pathai khubor ha ka South tarik urempang arja arpun rio ba Winston ulaong ba kani kajingja kala ja kumba ha ka pon rio ba ji AA min step na kalyang ka council kala dep ban ujo da ke ijahar halum ding juri police station min ha ka lai tarik urempang arja arpun rio but ki pulet klas dangi gijing token ulaong makat kum ka CCTV camera udan tang away ubadan kti ban le ekni ka kam ha ka ba ula yo ban tu tang kumba arja tingka AA na katanat register ki stam omi ki way pat ki kot dan kam Hoi haka bidai waktu ka Jingjia hapo district council ngadang wan mene ngadang wan pet ya kitu ki jaka ki ba syatu ne ba sya bawan tu nong tu ti nakaliang ka jongi ngila file ke FIR bat ka lunding jiri police station ke bran ne jan bat ki pulit kidang suwan mentan hi ki wan ban investigate ki dang wan pet ya kata ka ayu ti nakaliang gajungi ti din bengi yo jingtip na yo soba na mangai leding amdan ngadan syabar ngadak suan join mentasi ti katkum ka jinglek pet gajunga menem step tengah i ba ka jingwan rung jung tu briu katkum ka CCTV footage ke bangi yo na ka kamera ka bran po office imbu urung na po skylight ti uyo ban kan ra khandiat ye ki kot kisla bat ye ki duli ki badan ki documents ti hadu matang ngi pat ja kenu ki documents ngi pat don an ha ka record kan bagi la ja ki documents and ngi shuyo jintip ba ki ja tang i pisah khandiat iba arhajar tam naka department ka bale registration ya ki ni ki ya ki stam ya ki baro ti ngihapan up ya ka police investigation hadu menta ti nakaliang junga tingi la ada file ya ka FIR to ki pulit la wan kendu yang amantan mat ki ong bakin ya nyo syakmat wud ya ka investigation ke jongki ti kidang pan ya ka CC footage nakaliang department ke jongi na po IT department ti ngini up ya ka police investigation ya ka ba kin sa I report maki ka kujintip jumpi menno gaja kat kum kujintip jonga ngayo jingtip menin ti dangala awan mentan pada po office pada ki ong ba kaja mestep ndru baji ndru tame haga sngi ningkong na bakla ti kata ka ki information ka ba ngayo ti ki menin hadin ba lawan tri kumtu ti ngisa iba danzel iba dan po office bade i am in charge ong ki ilaka ila shim initiative na kaliang jungi ban khot ki officers ban keli banyak ki ka beja ni te bat lembah ka jing pentip jong ka officers ti ngin siyo ban let pentip so pulit ngin siyo ban file ka FIR kat kum ka jing i ka jonga ka CCTV te ngai udon tang we bet u brio ben namar ba kumang omen ne ya ka FIR ngi file menin ti ngam tip ka daw ka ba pelong ki pulit ban simpor hadu kat ni ban wan ban investigate ya ka ni ka ayu ti let's see daki ai ka report let's see daki la ai ya ka report ka jongki tingi sala ban jubab ya ka ba fikeli kan nama ka balai bak simpor ya kata te ngam dani ban onggen ha ka bede bat ka police department andai nakaliang ka jongi nakaliang jongki staff nakaliang jongi em in charge jongki ilaka ti la dep masin tip hi la dep ai jingtip siki pulit marmare hoi ki shikidar kidan archive ki way day ba menmiet bat way day men step ti hakatugasin ngi bajai kini jingja u shikidar uba khangi ka office menmiet ula khangnut bar khoj ya ki kamera ula khang talalut bar khoj ki kamera ti daula akut ka duty men step pada hakapor nyo wuji kumta tharai na baklanga ti usawan chinti sa ushikidar ba day ban pet ya ka por ka ba mesin adu step adu janmiet ti kat kum ke jing thu ke jongki te ki ong bet ba kim yi yanu kan ba ishan khmat kan ha tu ko por ti hendai ki shikidar ki don men miet udon shikidar bat step udon shikidar ti shikidar bo men miet tu ong me bo mi osno dan jing osno ni khami i kanu ka ban shan khmat hadu kata kan yo tau briu barung ne ba mi ne na po office hendai nakaliang ka jungi ngi nakaliang jongga district council hi nakapor hi ngila pan khlan ya ki nong up hangni po office na du ki enforcement ki budan chabar
ti nganget schem ru ba kani kadai ka jingja ka mopat juja handai kermen ru ba kamnum ja shoot nang ni syakman handai ngin seshim ya ka strict action nang ni syakman nama ba katkum ka jingpet ka jonga hingi i ba ka jingwan ka jong ubriu wan rung na po skyline na kam da day na po ka main gate kan ti ngiha ban ya toket ka jing toket kadang don ber kipulit menta ti nakaliang ka jonga hi ti nga syukwa ban machu tang ni ba kum kani ka jingja kam dei ban jashu ngin long adkar nang ni syakmat ngiha ban dong strict ya ki bawan ki ba rung ba mi apa office ru ti nadu ka por khang ka jongkaru hadu ka por pli jongkaru ngiha ban ai instruction biang ya ki security guard ki jongi kham tam ki shikidar ki bang ni ba kin long pikir ba kin long adkar ya kata ka rukom up jongki ya ka office ma fin de pek na kani ka liang jong ni surok ka office jongi ka don mars ndat jong ka surok ti kini ki bale ini ka kam ka ba baman ru le si kimnot ban rung na khmat jong ka office le si ki prong nang ni na site ki jongi ti nakaliang ko jonga la da bikren bet ki officers da dei bangha ban reinforce ni pen khlan ye kini ki skylight ki jongi ki ba phai shak te ka kaliang jong ka surok ru ni ha ban ya pet benya ya ta manta Habatin pet bahagi ki sharp plus F Ka plus F? hakabam bangibam duna ki eki batte ye kamet Namar kata habathiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pet ya ka sharp plus F ha ka jingsom. Yaki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la ai kan diat bat ka bathau bha kam kta I ka dur jing ki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi panai kita. Ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition ba khambha ka jing im ba khambha pendon kam daki mar bam don ka sharp plus F menta ka sngi. Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya.